Kanilai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puledu Elmer Arwar. Kimat bekongsan jong ka khubor man ka step ka arpho tari unai lor kilong. Pentip ununti rang badu kari unarendra mudi bak sarkar ka donjing hu ban pelong ya kari kum ka global benchmark na ka benta ban penke bat penbha ya katnat bam jong kari. Pelai pai ba ka menteri pelatingka jong kari ka Nirmala Sitharaman ya ka NPS Vatsalya scheme ka badai ka scheme ban penke ya ka financial literacy bat ka saving jong ki khon samla pelong review meeting bat jingjurep ulampang ke Meghalaya Legislative Assembly Thomas A Sangma ya ke jingte jong ke yeng dorbar thaan ke jelam bat la pelong ya ke STEM Innovation Hub Hamongap District Christian Multipurpose High Secondary School ban IG kai ya ki khana school bakin sotenat ya ke subject science technology engineering bat maths ka khubor ke babnya Menteri ng badu jong kari Narendra Modi ulay ito baka sarkar ka jong ka donjing mo ban pelong ya kari ka global benchmark na kabentaban pinke bat penbahay ya katnat bam jong kari haba ajing kran lemba ka video conference ha ka sngi ban ningkong jong ka jeng rakhi ya ka World Food India arja apsa ka blalong hanong ba New Delhi ulay menteri ng badu jong kari ulay ito bakari ka don la ka jong karu kombam bat uloong ru bakinong rap kili kibut lom jong kari bat kumta ka sarkar pedeng kantri borba na kabentaban penbahay penkiu shu ya kani katnat kabalong kambha hakari shu uni menteri rang badu kari ulapan pauru bak sarkar pedeng kakwa pelong ya kari bakan kiu shispa na ka shispa ha ka food processing sector lemru ya ka Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana ka formalization jong ka micro food processing enterprise bat ka production link incentive scheme na ka benta ka food processing industries Narendra Modi ulay thuru bak sarkar pedeng kan pai khmat baharu ban pinkiu ya ki small enterprise kanang bakinlong ki bakiu bayat bha ha ka puthairu ka menteri pelatingka jong kari ka Nirmala Sitharaman hin ka sngi ka apply padma ya ka NPS Vatsalya scheme ka badai ka scheme ban pinkiu ya financial literacy bat ka saving jong ki khon samla jong kari ha ka ni ka sngi ka ni ka menteri pelatingka jong kari ka apply group ya ka online platform na ka benta ka subscription jong ka ni ka scheme ban bat pelat ru ya ka official brochure shu ka Nirmala Sitharaman ka lapan samru ya ki permanent retirement account number syaki minor subscriber ki bathamai ha ka ni ka sngi lapan long ru ya ka awareness program bala penyat da ka state level bankers committee Meghalaya bat ka nabat ka bala aji hikai ya palat sis pangut ki samla pule na ki arli ki school jong ka nongba Shillong Meghalaya laban kro ba ka ni ka NPS Vatsalya scheme ka de ka investment ka ba ki me ki pa ki laban pisa shihaja tingka manla usnem na kabenda ki khon ki jongki khanang ba kini ki khon kinyo jimentoy na kani scheme Menteri rang badu jong kari Narendra Modi ulaong bakarai jong ka kenhun menteri jong ka sarkar pedeng ban priang ya ka jing aji mut jong ka high level committee ban pelong election MP bat MLA ha ka jo ka por ha kari boro ko wei ka long khnang ban pelong ya ka jing sin shar pai ba ka bakhot ka bakhlan shu bat ba an kham simenta da bon kinong song shnong jong kari Narendra Modi ha ba penpau ya kani lemba ka jing tho ka jong harin san media ula ai khublei ka pang ya president barim jong kari Ramnath Kovind ubalong nong yalam jong gani ka high level committee haringkat ka jinge selok jong bat kiwei de ki bedon bentalang hak ni ka kam kum manchupin kamau ka high level committee balakhlio do Ramnath Kovind ka lapha ya ka kai phot sha ka sarkar pedeng ha uliber mentaus nam arja apsau haswaban pelong ya ki election lok sabha mentaus nem ka President jong kari ka Draupadi Murmu ka laong bakatenra jong ka larity ni ka culture but civilization kadai ka aka ka balarun lupa ha ka nong ba mahakal ujin ba ya ka ni ka lapan pau ha ba ajing kren ha ka safai mitra samilan ha ujin hin ka sngi ha ka ni ka sngi ka ni ka President jong kari ka la shimbenda ha ka jingle nyam jong ka bhumi pujan jong ka ujin indoor 6 lane highway ka Draupadi Murmu ka la thuru ba ha ki ni spokes na baladam ka swachhata abhiyan ka long ka campaign ka bayat hakaleng kari bakalawan ra ru ya bon kijing kala hakari Menteri rang ba jong kala Sikkim ubade unong yalam jong ka Sikkim Kranti Kari Morcha o Prem Singh Tamang ulapan pao ba mauru ukasyan ya karay jong ka sarkar pedeng ban pelong election season long hakari katkum ka karwo ka ba apply man gisngi uni Menteri rang ba ka jala Sikkim ulong ba ka jing pelong ya ki election ha ka season pelong hakari kan wanra ya sibun ki jing toy ki ba khanthop ya ka jing tali jong kari ha ka jo ka por o Prem Singh Tamang ulapan pao ru ya ka jing ro ya Menteri rang ba do jong kari Narendra Modi halo ka jing
jing rai ya kani ka benta na mal ka one nation one election system kan pin klan bat pin ba shu ya ka jing sanchar pat ba ha kari kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bolam shipi ya ka khubor Ulampang jong ka Meghalaya Legislative Assembly u Thomas A Sangma henang ka singu la pelong ya ka review meeting bat lek jurip ru ya ka jingtei jong ka yeng dorbar thawan jong ka jala hamau diang ka jing pelong ya ka ni ka review meeting bat ka jing na jurip ya ka jingtei jong ka yeng dorbar thawan ka jala ka long ban pet ya ki jingya jong ki kam khnang bala ban pendep ya ka ni ka project ha ka por balabu ha ka jo ka por uni ulampang jong ka yeng dorbar thawan ka jala ulabatha ru ya ka tnat arts and culture ban pun khre ya ka design na ka benda ki jaka ba syapo jong kani kayeng dorbar ki bakentup na du ki hall ki baranda bat ki reception area shu Thomas Sangma ula kenturu ya bolok kitenat jong sarkal jela ki bedan benda ha kani kakam bakinya trailang ha kani kakam Custom ni ke science, technology, engineering but mathematics kabadai ke innovation hub kabathamai jong ke jala Meghalaya kala penlong hining sngi Hamongap District Christian Multipurpose Higher Secondary School ka jing thamu jong ke ni ke exhibition hub kalong ban aji kai shu ya khana school ha kaliang ka subject science, technology, engineering but maths kin thopru ya ko computer ya ke ni ke exhibition lawan ban play da state project director Samagra Shiksha but director jong ke school education and literacy Meghalaya uswap mel tambe IAS lem ka jingdon lang jong ki wei ki kanram ki lendan bat kunjuru khna school utembe haba ajing kren hakani ke sngi ulapan pau ya jingdon kam ban pen bha ya ki infrastructure jong ki school hanong kendong ru khnang ba ka subject science kanong ka subject ka ba ki khna school nanong kendong ru kin sautanat ban ulong ru ba ka ne ka program stem ka de ka program ka ba ki khna school ki yo jing hikai ha ka ten phaleng ka bangi ong practically ka sarkar kalasim ne bon ki senjam wanra ya ka jing songsuk ha ka jala Manipur kat kum ka khubor balayo lum na katnat kampo yeng jong kari ka ni katnat kaladap banbu hado atli ki battalion jong ka Central Reserve Police Force bat aspatli ki company jong ka Central Police Forces ha jala Manipur laban kudawru ba umentri kampo yeng jong kari wa Amit Shah ula simkhia ba ban wanra ya ka jing songsuk ba song singan ha ka ni ka jala laban kudawru ba sarkar pedeng kalapen kutru ya ka free movement regime ne ka jingrung lai lu jong ki breu hakhapu jong ka India bat Myanmar katnat kampoyeng jong kari kala pentip ba kajingkir ya ki jaka khapu jong kari India bat Myanmar ka balong hadu 10 kilometer la deplut hamore bat kajingtre ban ke shu ya ki jaka khapu ka balong hadu 8 kilometer kala nangya shasha hakiwe de ki jaka jong ka jela Manipur la ban kudu ba kajingekren ban wanra ya kajing songsuk hapdeng ki meite bat ki kuki kala nang beteng hadu mendam ka Department jong ka Empowerment of Person with Disability Yan ka bahap hapo ka Ministry of Social Justice and Empowerment kan sa pelong ya ka campaign ka bakirpang ka balatip kum ka Special Campaign 4.0 na kabentaban pinyari ka program jong ka Swachha haki office striker na do ka Atrik Urisaw hadu ka Life Hotel Urisaw Arja Apsaw ka balong kum sibenta jong ki guidelines jong ka Department of Administrative Reforms and Public Grievances laban ko ba kani ka Special Campaign 4.0 lapan kay kam haki arbenta kata kabenta ka baningkong kabalatip kum ka preparatory phase kabalasdang nadu ka kando tarik mentau benai bat ka bankut ha ka life ho tarik mentau benai bat ka weipat latip kum ka implementation phase bat on sedang nadu ka atarik urisaw hadu ka life ho tarik urisaw arajar arsaw susu kani Department of Empowerment of Person with Disabilities kan kaba on kam no shen ya ka Special Campaign 4.0 kat kum ka DARPG ka skala dep thungru ya nodal officer jong kani katnat na kabenta kani kakam Swaban pungkot ya khubor sesen kimat pakongsan pentep umenti rang badu kari Narendra Modi bak sarkar ka donjing thumu ban pelong ya kari kum ka global benchmark na kabenta ban pinke wat penbaha ya katnat Bam jongkari palai patba ke Menteri Pelatengah jongkari ke Nirmala Sitharaman ya ke NPS Vatsalya scheme kepada ke scheme menpengkir ya ke financial literacy bat ke saving jongki khon samlakari bat pelong review meeting bat jingjurup ulampang ke Meghalaya Legislative Assembly Thomas A Sangma ya ke jingte jong ke yang dorbar thawan ke jelam kato ke khubor ke lakot ke bawan capi na ke studio jong ke Akashvani Shillong bat sakhendiat pon saya sok bat ke Delhi station na ke benda ke khubor haktin phindi bat bot pat sai khubor haktin phareng kane gade ka Akashvani Shillong